Yesus kalong ka pandre ka khat ka pandai tar unawa uthau ka yengling kini kilong kiching hiar pateng jong unawa ulalong upriu bahok ubabaj hagi pateng bandriu jong unawa ulaya rengkat paruplay bat unawa ulapan kha ya lainga kon shinrang ya usyam ya uham palu capek henry ka khandau kala puot sniaw khamat uplay bat la pendap ru ya ka perthai da ka jingne jubuat ti uplay ula khmi ya ka perthai bat ha khmi ru kala puot sniaw na ba ka do baro kala la pen puot plak ya la kalenti ha ka perthai bat uplay ula ong ha unawa ka bakut ka do baro kala wan na khmat jonga na ba daki ken la pendap ya ka perthai daga jingle jubor pada khmi ru ngan penjat no yaki lambat ka khandau to thawi la de ka yengleng da udeng ko pher yaki pulit men thau hagata ka yengleng bat men ta ru yaka daga besyang shapo bat chapar bat hakani ka rukom men thau yaka lais pa pro kalenter jong kata ka yengleng san pho pro ka pen kyang jong ka bat lai pho pro ka jingjurang jong ka teman tahu ya kecipen syai hakata ka yengleng bat hadu shipru men kenteu yala ka shalor bat ya ka jengkhang jong ka ru men bu sharut jong ka bat lai pateng men tahu ya ka namar hakmi manga hiken ngan sawan lam ya ka jeng shlei ki halor ka perthai ya ka ban pendu no ya ka do paro ya kat ka badan ka jeng persat ka jeng em haki napo kasun menengte kin sayap ki ai baro kat padan ha perthai henry bat me ngan pen scam yala ka jutang te sapo kata ka yengleng men yo wan besut mame bat ki khun shinrang jong me bat ka tengah jong me bat ki tengah ki khun shinrang jong me lam bat me bat na ki ai baro ki kenja ba em baro na ka do baro ken men penwan syakata ka yengleng shijur naki ya ka banri pen em yaki lambat me bat shenrang bat ken thairu kinyelong naki kenja sem baher halaka jat bat naki kenja jingri halaka jat naki kenja papar baro halo ka khandau ru halaka jat shijur naki ken kinyawan besut shame bat onri pen em yaki tubu te halade naka kenja jing bam baro kaba bet ban bam bat tukan show lang halade bakan long ka jing bam yame bat yaki dia no wa ula le komta kat ba kom baro ba uplay ula hukum ya kumta ken ula le amen.